Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, Life with Jesus Christ. Bad ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba nga lah ban wan sha phi da ka ktien ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Ka don kawei kaba nga kwah ban ïakren bad phi kane ka por na ka ktien ka jong U Blei halor ka nongrim kaba nga la dep ïakren bad phi, kata ka dei halor ka pisa. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban ïakren bad phi shaphang kawei ka aiñ ba ka Baibl ka don ban hikai. Bad kata ka dei ka aiñ jong ka jingbet bad ka jingot. Ngan pule ïa phi na ka shithi u Paul sha ki Galatia, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 7. Sngap aïu ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban ong. Wat shah ba un shukor ïa phi, un ym shukor ïa U Blei. Namar ïa kaei kaei ruh ba u briew u bet, ïa kata hi un ïoh ot ruh. Sngap ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïa kaei kaei baroh kaba ngi leh ha ka jingim ka long thik kum ka jingim jong ka jingbet symbai. Bad ïa kaei kaba ngi bet ha ka jingim, ïa kata hi ka ktien ka jong U Blei ka ong ngin ïoh ot ruh ha ka jingim jong ngi. Bad nga kwah ha kane ka sngi ba phin pyrkhat ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ba phin pyrkhat ba ka pisa jong phi u dei u symbai. Lehse kane ka janmiet kan pynlong ïa phi ban pyrkhat ba ka pisa ka lah ban long kum u symbai. Hooid, nga kwah ban ong ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kaei kaei ruh kaba phi bet, ïa kata hi phin ïoh ot, ka ktien ka jong U Blei ka ong. Kaba mut, ym dei tang ki ktien jong phi kiba dei symbai, ym dei tang ka jingim jong phi, wat ka pisa jong phi ruh ka dei u symbai. Ka ktien ka jong U Blei ka don ban ong ïa kata. Bad nga kwah ban pynshlur ïa phi ha kane ka janmiet ba lada phi ha ka jingim jong phi, phi la nang ban bet sha ka kam ka jong U Blei, da kaba phi la nang ban ai sha ka kam jong U Blei da ka pisa jong phi, nga kwah ban ong, ka hima ka jong U Blei ka dei ka khyndew kaba bha eh kaba phi bet ïa u symbai jong phi ïa la ka jong ka pisa. Bad nga kwah ban ong phin ïoh ban ot ka jingot kaba khraw. Namar ha ka hima jong U Blei ka don beit ka jingmih ïa kaei kaba phi bet ha ka hima ka jong U Blei. Sngap ba ka ktien ka jong U Blei, ngan pule ïa phi na ka kitab Genesis ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 22. Bad haba nga pule kane ka dkhot nga ngeit kan long ka jingpynshai ïa phi ba ka don kawei ka aiñ ba naduh ka kitab Genesis ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 22, map ïa nga. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, sngap ba ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 22. U Blei naduh mynnyngkong, nga kwah ban ong ba u la design ïa u symbai. Naduh ka por kaba U Blei u thaw ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei ruh, nga kwah ban ong ba U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh da kaba u thaw ha ki jingthung baroh, ha kaba ki jingthung baroh ki don ïa u symbai. Bad U Blei um donkam shuh ban thaw ïa u soh apple, U Blei um donkam shuh ban thaw ïa ki soh kiba bun. Balei ba um donkam shuh ban thaw? Namar U Blei ha ka jingthaw jong u tang shisien u la thaw ryngkat bad ki symbai, kaba kito ki symbai ki lah ban pynmih biang ïa uto u jait jingthung. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba ka pisa jong phi ruh u dei u symbai. Sngap ba ka Genesis ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 22, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Katba dang sah kane ka pyrthei, ka aïom bet bad kaba ot, kaba khriat bad kaba shit, bad ka lyiur bad ka tlang, bad ka sngi bad ka miet, yn ym pep shuh, ka ktien ka jong U Blei ka ong. Sngap ba kane dei ka ktien ka jong U Blei kaba kordor haduh katta katta. Haduh mynta mynne, baroh saw tylli ki aïom ki dang don ha ka pyrthei. Bad U Blei u ong ïa kane ruh kawei kaba phi donkam ban sngewthuh, ba ka aiñ lane ka aïom jong ka jingbet bad ka jingot ka ïai sah namar ka pyrthei ka dang sah. Kaba mut haduh ba phi dang don ha ka pyrthei, kane ka aiñ jong ka jingbet bad ka jingot ka long applicable, lane la pyntreikam ïa kane ka aiñ jong ka jingbet bad ka jingot ha ki liang baroh jong ka jingim. Pyrkhat ma phi khyndiat ïa kaei kaba phi kren na ka shyntur jong phi. Ka ktien jong phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba, mo, ka ktien jong ngi ka dei ki symbai. Bad haba kaei kaba ngi kren na ka shyntur jong ngi, ïa kata hi ngin ïoh ot ha ka jingim jong ngi. Lada phi kren ïa ki ktien jong ka jingïeit, ïa ka jingïeit phin ïoh ot. Lada phi kren ïa ki ktien jong ka jingbitar, ka jingbitar hi phin ïoh ot. Bad lada phi kren ïa ki ktien jong ka jingsngewnguh, ki ktien jong ka jingsngewnguh phin ïoh ban kheit, phin ïoh ban ot, namar phi la nang ban bet ki ktien jong ka jingsngewnguh. Pyrkhat ïa ka pisa ruh ha ka jingim jong phi. Barabor ha ka jingim jong ngi, kumba ong ïa phi barabor ba ka pisa ngi pyndonkam ïa ka ha ki lai bynta. Kawei, ngi pynlut ïa ka, kaba ar, ngi ai sha ka kam jong U Blei, kaba lai, ngi kynshew ïa ka pisa. Hynrei ha kane ka janmiet nga kwah ban ïakren bad phi ba ka pisa jong phi haba phi nang ban ai sha ka kam jong U Blei, kynmaw haba phi bet sha ka kam ka jong U Blei ïa ka pisa jong phi, kan don ka jingot kaba khraw, kaba phi phin ïoh ban ot ha la ka jong ka jingim, ha ka jingtrei jingktah, ha ka ïing ka sem jong phi, ha kiei kiei baroh kaba dei bad ka jingim jong phi. Nga kwah ban ong U Blei un ïoh ban kyrkhu namar phi la nang ban bet ïa ka pisa jong phi sha ka kam ka jong U Blei. Sngap bha ngan pule ïa phi ka dkhot na ka ktien jong U Blei, na kawei ka dkhot kaba nga ngeit ka dei ka dkhot kaba phi la ju ïohsngew barabor kaba la pule ïa phi. Kata ka long na u Lukas ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 38. Ngan pule ïa phi kane ka dkhot kaba sngewtynnat kaba U Jisu u kren shaphang ka jingai, sngap bha, sha ka kam ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 38 jong ka gospel jong u Lukas. To ai, te un sa ai ha phi. Sngap bha, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada phi nang ban ai, lada phi nang ban bet sha ka kam jong U Blei, ka Baibl ka ong ba U Blei un ai ïa phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, lada phi ai sha U Blei, U Blei un ym pynphai ïa phi da kajuh ka jingthew kaba phi ai, un pynman bun, un pynroi ïa kata kaba phi ai sha U Blei. Lada phi ai ïa u khyndiat, kam mut ba U Blei un pynphai biang phi kumjuh, em. U Blei un pynroi ïa uta u symbai jong ka pisa jong phi kaba phi bet sha ka kam ka jong U Blei. U Blei jong ngi u dei U Blei uba sngewtynnat ban pynroi. He is a God who loves to multiply. U dei U Blei uba ïeit ban pynroi ïa kaei kaba phi ai ha ka kti jong u. Bad lada nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban pynshlur ïa phi ba lada phim pat ju mlien ban ai sha ka kam jong U Blei, nga pynshlur ïa phi ba phin nang ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Bad haba phi ai sha ka kam jong U Blei, nga kwah ban ong ka dei ka khyndew kaba seisoh. Ngan shu ai nuksa ïa phi khyndiat. Phi namar ba phi leit ban thoh tim, ki don shibun ba ki briew jong ngi, kane ka ri jong ngi, ka ri jong ngi mo, ki briew ki sngewtynnat ban leit ban thoh tim. Barabor ki leit ban thoh ïa ki number kaba ki phohsniew mo, ki number kaba ki ïohsngew na ki briew, namar ba ki tip ba lada ïadei uta u number mo, ki lah ban ïoh ka pisa da kaba ki leit ban thoh tim. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba ki don ha kata ka jing, kim don kata ka jingskhem ba lada ki leit ban thoh tim kin ïoh pat ne em. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ka hima jong U Blei kam long kumta. Ka hima jong U Blei haba phi bet ïa u symbai ka pisa jong phi, nga kwah ban ong kan don beit ka jingot kaba khraw kaba phi phin ïoh na ka hima ka jong U Blei. Nga lah ban ong kumne, ba kano kano kaba phi bet sha ka hima jong U Blei, kam ju don ka jinglehnohei ha kata kaba phi bet sha ka hima, sha ka kam ka jong U Blei. Sngap bha u Lukas u ong shuh kumne, u ong to ai te un sa ai ha phi ïa ka jingthew kaba bha, sngap bha, ba la tyngian bad ba la kyrïeh bad ba la shlei die, kin thep ha ka pla jong phi, sngap bha, naba da kajuh ka jingthew da kaba phi thew, yn thew pat ha phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada phi ai sha U Blei, U Blei un leh kumno? Un ai pat ïa phi da ka jingthew kaba bha, ba la tyngian, ba la kyrïeh bad ba la shlei die, kin thep ha ka pla jong phi. U briew uba ai sha ka kam jong U Blei, un ym kyrduh ha ka jingim jong u da lei lei ruh em. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, ba phi tip ne em ba kiba bun ki briew kim sngewthuh ïa kane ka aiñ jong U Blei, ka aiñ jong ka jingbet bad ka jingot. Bad lehse phi jynjar ha ka pisa ka tyngka ha ka jingim jong phi. Lehse phi kynduh jingeh barabor ha kaba dei bad ka pisa ka tyngka ha ka jingim jong phi. Nga kwah ban pynshlur ïa phi ba shim ïa kane ka ktien ka jong U Blei, pdiang ïa ka ha ka jingim jong phi, pyntreikam ïa kane ka aiñ jong ka jingbet bad ka jingot. Nga kwah ban ong U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi. U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Kynmaw, wat nym leit ban pynlut ïa ka pisa jong phi, wat nym leit ban ai ïa ka pisa jong phi sha kaei kaei ka bym don mo ka jingkyrkhu. Hynrei nga kwah ban ong bet ïa ka pisa jong phi sha ka hima jong U Blei. Bad uto u symbai un sa mih. Lehse un ym mih lashai, un ym mih lashisngi, hynrei uno uno u symbai, ka pisa jong phi kaba phi la bet ha ka hima jong U Blei, yn phin sa ïoh ot ïa kaei kaba phi la bet. U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.